Shua bagajing syatkan jong nong ilam ke Voice of the People Party kandap shiteo nakamenta bandawa ban pejminia yak reservation policy ka kenhun kinong tho kot apok ka jela ka khasi auto society kalami shikhamat ban ai ka jingkershan ni kamat jingdawa tangba kalaong bakam kershan pat yauba aden mila bosoi mat namar ude nong ilam jong sengsan perthei habai kren berkilat pathai khubor upresiden ka khasi auto society Dr. DRL Nonglaj ulong ka kenhun ka dawai ya kamat jingdawa ban pejminia yak reservation policy para pejminia yakani ka reservation policy don kamban don ni kibrio kiber dai ki riutep riunang nakamenta ban pejminia yakate ka policy ka KS kumbang along mentan hakmat kayu ba kalong ka basisya baladai ban pejbini abiang ya kasti reservation policy kabalawan ra nadu Januari khatnes pa anyo ko ar kala slempahat kajing no siliang hakanu kuno berkam kalalong kajing du yekito ki jaj benreu ki basyak ta na kajing pampiang kan ka policy tikum ta kala dai sisa ka por ban pejbini abiang kajing kersan jongi yoba aden kalong kajing kersan ya kajing dawa ban pejbini ya reservation policy hendrai ka KS kamdan bentai berkajing kersan ongno ya u ba aden kum uno lam jang political party maka jing kersan jongi kalong pej ya kajing don kamban penthamalan ni ban pejbini ya reservation policy reservation policy kadai banlong katkum kariti secara yang kari India ngala kadau mene bala pension no rim ya kene haka article khatn rew clause saw jong kariti secara jong kari India kebakran sephan kajing dan kam ya kajing ya yo market jo yiki hok lane ki bha thungkam thungjam kabalong ro kabala ban penan kam na kabanta ka bha let pule ki samla pule khamtam yiki tu ki professional courses lane technical courses kabomot ki balet pule engineer ki balet pule doctor ki balet ban pentbet hagbede ber ka kam angnos penroy cloud penroy ya kadap karyan ki bakom kita ti ki bon ki jing ko ti nakata ka daw ngi ba kadun kam sisaban pejbini apiang ya kini ka policy badanle ya ka babhatam nagamta kinong sosinong jong kajala kentup di khasi jantia bat ki garo kaladan hakawai ka snem hakabaka sorkar em kalalap yakini ke jing nadu kasnem khatnai spa nyu po ar he but how December jo kasnem khatnai spa nyu po ar kaladan ka office memorandum jong ka sorkar belasim dak sorkar ba en penlong no ya kata ka baki ong ka combine 80% for khasi janti and garo people ti na ka benta ki district level lapan trekam da kata ka combine 80% na ka benta baru ki khasi janti bat ki garo tenrei hamni ru ka don biang ka jinge wat la dala ong kumta nrei ka jing thum kam pade kala long no ha ka tagar kam 100% de ki khasi janti ye ki district ki ba po khasi bat janti khasi janti health ta but 100% na ka banta ki district ki ba sagaro health ta ti kani kala awanra biang sa ka wai pa ka jinge namar kamlong bed 100% salansar namar 100% yo garo ha ki district hagaro hills 100% yo khasi jante district hajante hills kala long no ke bapersya dala dia rati kam trekam kata ka baki ong 100% salansar pi to ti hadien kini ka jing kala nang pen kha shu yeki wai pat ki jing da ka ba niu ba ki don kitu ki district ki ba umla pan pendap nong trei ya kata ka 100% kitu ki pos ki ba simla ban pendap nong trei ki pen kala on reserve no but kata kala jia
haka senap karena spa nyo posao haka ba la penmi biang ya notification bagi tu ki post ki ba simla ban pendam kat kum ka kota jong ki tu ki judgment reu ha ki tu ki district en pen kala unreserved ka bomot la ban thung no de ki wei ki bre ki bana ki wei pat ki jelaro haka jing so jong ai ki ba kum ki tu la da amla ban pendam dei ban thung no da ki nong wat kam nong apply kam ki bahapo ke jelahi na ki wei par ki district hanre simle ya kata la penmi penban ya ke notification ke bede ka ba on ban pen kala on reserve no e gitu ki post ki ba simla ban pendap kat kum ketuka kota ha gitu ki district da gitu ki jadun